Kani kapor ngan peni phi ya kini kidok tli kibal adap an penap na kilengkha la jong bat kajuk kaporu nga kliang miki na uwei khiu sha uwei pat kenang bakin yo ya ka kaba khuj kaba suba bat bakin imslam hapo jong uni khiu kini kidok tli ru kidai ki jaj do ki babang ba ban pam babun nangi ngi juk bam ba yaki bat kajuk kaporu ngila ban sdi ne ban shet iki kat kaba ngis nyubang